Iroi try sesin pat nga kublei pi baro ha kerteng ke beren bor tam ke jung jisu te kembang aju ong ye pi barobor bang aju sngau tenat bangan share lem shapi ke ke bangat tip te ha ke singen ai pi ke ni ke ji hikai le se na pedeng jo pi pim long ru kum ta han re ki babon bha ki mat i ke ne te seken mau da pi sakan mau ke ni ke we bat se check ela de pi long ne em kum ne ki don ki don ru ki bam long kini te kini ki benta kini ki yong don em ki bru ki yong kini ki benta te ngarom syang yong bhawan mentaru nang don hi ki dag yong sebang klem tai ere ada betakmat kem ta krimi ai hira te rem dei sure kata-kata namar bangala ayu kan ngam jule shure kan kembang ale menchua da de bam jam se thaj bhagen ban sak kum tu ta ngi si ong moñ mo pieces ong kum no te re de bam jam e bet te ka yong kan kini se yong te kini te kamut da pi de bam jan em kan mau bi barabor ba phen moñ bet kan ya ni ka shyntur ka jong pi knang ba kanom yong bat pisha yu ine mi tu kibri bisha yongi kini ki bentare kini long jingam long yong kuno re don kibri bisha ta gitu ki eyeliner lani gitu ki eyebrow nem gitu ki hap shane nem kapan long ba long jingam te nang ne te kacha ja kom ta ki ong kibri ba da ta yu tu sabah khmat rengen thu pi dei bha khmat sa sniu ki khmat phir ta ki tu em pen sa sngot thu ba pang khmat ki don kibri ki nang mut bak ta na kanu kanu ka benta te han rai gitu ki basit ta bhai gitu ki eyeliner la ne ki eyebrow ki engen ni thoi pi ka ta ka khmat dei tai ka khmat ka pen yong ru ki ni ki benta ba ro khoi em te namar ka ta ka daw em kwa bangan ong ye pi nai ta re gitu ki shupen itana tang shi tang por te han rai kas pelong ye pi pen sa pang khmat klem pat dei por pen sa berie ki khmat ki jong pi sa ba ki jingem ru te ka shyntur ru da bam ja kan ma bara bor ban moñ no khnang balai ba kanum yong re king ka tmo ka jong pi te tang ka tahi ka panga kwa panga ni tholem shapi te na ka benta ka burom ka jong ublei ba baro ngini long ki ba priu ha ka met ru ha ka men sim ru te mde bangin ya wat ta ka jing ba priu ka ba shabar ka panga ju hikai na ko ka por puli bible bha wai bha chakri bhayu blei ko ngo ayu ju hikai na ko ka por te ka ta ka de ka pa blei ushem sngo bha na mar teng teng ki don ki blei ki pang atu long pop ne man ta cream ai te han rai man ta cream kam long pop re na mar bangi sumar hiela de te han rai ka long pop la da ngi klet yo blei ngi bu palat ik jing bha preu ko ba shabar hakmat han rai yo blei ngin bu hak mat yo bleng en bu ha shuwa bangan ta ru ngin pen gentang ha ka kerteng ka jong trai te kam le re ken te na mar ka don ko ke priu am ka ta ka de ka baja shisha ken te la don pat utau briu ba yu I pau shapang ka ta ka priu te la ya thu ba ka ta ka priu ka de ka priu ka ba kam ju dei ra ka briu ka pas new ka ta re ka briu ka pa jor bha ka jing le style te ka pen bha briu bha ya de mar sin kem step ru la ba yet chua te yo blei pat kam ju kan mau re te han re ha den ka poi shu du jok ken u yo iu ta u nong yo thu lu pa u bala yo I pau ka ta ka briu bat ha bala kali ka ta ka briu balei phawan poi shani ha tu long pop mo la kali no jisu balai kini ke priu ma pinga balai kini ke priu kon poison ni hatu long pop mo man ta ki cream man pen internet ia la de te jisu ong kam long pop man ta ki cream ki ai haba klem ta ha ka ta rukom man pen thamula han re haba ta ha ka ta rukom man pen internet ia la de kam long re ka ba bakla kom ba ngi sum ngi sat bangin khoi bangan plia nya ta ki glycerin ni ra ta ka borolin kamut kam le re te han re ke ai ke pop chung ta ka breu ka long ba yo u ble ju don por na to msta mar sun khe kamut hayet ba kemau bi taman le style la jong han yo ble bo be shadien te na mar ka ta ka daw kin kala long ka pop I ka ta ka breu han re ban ta cream ban ta glycerin ban shud bniat ban I ai kan long pop shi ai ha bangi pen khoi ni pen internet te han rai ngin wat pat ik jing internet ka ba kham kong san ka de ka do anut ka jong hi ken ka ta ken ka ba ble kwa na nga ba na phi
te u play ke jing sok un yo ban kur khuing lang baro ya ro itrai